Khai ni mai tu chia kem. Chia kem. Chia kem khai. Yom chet ja. Pen sudah mengaur na. Khai mo terpal sistem. Tip senar ka sa terpal ka senar stai. Khai ka sa terpal. Oh, nang thiah kan te te. Hei, khai te man dang bong kurpha. Chia mai. Chia ma khai man dang bong kurpha. Hei. Sa tiar te man dang bong kurpha. Khai bam sniang. Lah. Khai ne thiah biang kru khai. Last time pam pha. Ari ak pungkar kru tulong ni that nok pha salat ema. Khai. Yes, ni pha. Pei nar ni pha khmat kru te klam kru yok ko klam khai terma kru ngre. Pa bun ktien hai wa salat ya tin yuk sai rat lu ha. Ha? Pungkar te te to en thiah ka tu. Lah. Khai, thiah ka na pai wa re kru ye. Dei te nang sngkhor ko. Khai, pdok jan polong. Khai ne. Pdok polong ya. Serom na tip gre thiah sngi. Thiah le na. Thiah ko. Lai stand dei. Kliang si kong be than mo kwah biskit ïa bro di charge te ba. Lai lai bok ka than. Aku khai ru le he. Thiah sa ibe. Lah. Mar pong khai wen ni gra. Uh, doki mri am that. Ilam that is na is. Kita dang kup nama, kup dan kile. Lah. Kejap, kejap, kejap. Uh, bang ni tu tau thiah sing te pat ni ya. A few moments later. Khan la, em sniang nga chet jat jur library. Pi dok library tha. Di bang da ba chet jat da. Pei di sngi kem. Ïa snam ro chia da. Ïa pho chia da em thiah pha na. Ksaw khon marat chot ko lum pha. Ko pho. Wei ak lum yung rtang tam pong em rer dam eh. Chong ha sngi ïoh rer chong ha sngi. Rer bet di bro. Te nga ti ching sam ma ka tempong. Ngal ne jauh isa. Mrap sa ti tempong sa. Pat wa ngan dendam na kamu kamu em tempong. Bai skada di wai ngi tu siar na. Ai sai pok ko lat ngai wai da. Next na li wai ngi khlem pha. Khlem pha nong te chwai ko so siar. Mrap ti terap chnam da. Rap ra ko kat tu se. Rap na. Yo yo na mukur pi me huli wai ke.